Mynta ka 14 tarik u Naiwieng 2022, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la wan jurip ïa lai tylli ki kam ha Mawlai. Kine ki kynthup ïa ka jaka ban pynkynriah noh ïa ka CRPF camp sha Mawdiangdiang. Nangta u la jurip ruh ïa ka amphitheatre bad kumjuh ïa ka jaka jngohkai ha Bishop Falls. La synran lang ïa u Conrad da u MDC u Bah Teibor Pathaw bad kiwei. Hapanyngkong eh ngi, kane ka step mynta ngi sngewkmen ïa kane ka jingwan ïuh kjat jong u Chief Minister ba don burom jong ngi u Sir Conrad sha ka shnong Mawlai jong ngi. Ki don lai tylli ki bynta kiba u CM ba don burom jong ngi u wan sha ka shnong Mawlai. Kawei u wan ban peit ïa kata ka CRP camp ïa kaba ka la dei ka jingangnud jong u nongshong shnong ka shnong Mawlai ban pynkynriah na kata. Mynta ka sorkar ka la sdang ïa ka jingpyntreikam ha kaba ïadei bad ban wan peit khnang ban ïoh ban pynkynriah noh ïa kine ki CRP. Kaba la long kawei na ki jingangnud ki jong u nongshong shnong ka shnong Mawlai bad mynne katu hapoh camp CRP ruh la kren ïa kata ka jingangnud jong u nong Mawlai. Ba khmih lynti mynta ba shen hi ka camp CRP kan sa shift noh na kane ka jaka. Ba nga la wan ïalam ruh u CM ban pyni ïa ka amphitheatre kaba dei kawei na ki amphitheatre kaba hapoh Khasi Hills jong ngi. Nga la pyni ïa u ïa ka jinglong jong ka bad na ka liang jong u la shim khia ban pynbha biang ïa katu. Khnang ba ki nongshong shnong ka shnong Mawlai, ki seng, ki skul lada ki lah ban pyndonkam na kata ka program jong ki. Nangta ngi la ïoh ruh ban wan ïalam ha kane ka Bishop and Beadon Falls kaba don hapoh Mawlai Nongkwar. Kumba phi la i kine ki bnai ba la dep, na ka liang jong nga nga la sanction na District Council ba 1 klur ban pyllait ïa kane ka scheme kaba dei ban pynbha biang kane ka jaka. Namar ngi i bynnud kane ka jaka kaba lah ban wanrah bun ki jingmyntoi na bynta ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ kane. Ngi sngewtynnat da ka jingwan jong u CM, ba u la wan ïalam lang ruh ïa u Director jong Tourism ban peit na ka bynta ba na ka liang ka State Government kan phai khmat lang sha kane ka jaka ban ïoh ban pynbha shuh shuh ïa kaba kan long ka jingmyntoi na bynta ka shnong ka thaw. Kawei ka jingthmu ka long ba ban pynitynnad kane ka jaka, ka dei kawei na ki jaka ba pawnam kumba phi tip. Kaba ar pat kan wanrah ïa ka ïoh kam ïoh jam na bynta ki nongshong shnong sha kane ka thaiñ. Ba ngi la wan ki nongjngohkai pyrthei ba kin peit ïa kane ka jaka kaba ithiang kaba don hangne hapoh Bishop and Beadon Falls hapoh Mawlai Nongkwar. Ngi la ïoh ruh ban ïaleit hapoh ïuh kjat hapoh ka Presbyterian College hangne hapoh Mawlai Nongkwar. Ka jingangnud jong kane ka college ka long ba ha kine ki ar bnai ba la leit na ka liang ka governing body jong kane ka college ngi la leit lang bad nga sha u Chief Minister ban kyrpad ïa u ban ithuh noh ïa ka Mawlai Presbyterian College sha kawei na ki People's College kumba phi tip, kaban long ka jingmyntoi. Namar kumba phi tip ka college kaba treikam bha mynta hapoh ka shnong Mawlai ka dei kane ka Presbyterian College kaba la ai ka jingshakri ba bha tam na ka bynta kine ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai constituency jong ngi bad kiba marjan kiba wan college ne. Kane ka dei college kaba peit khamtam ïa kito kiba duna, kiba wan na ka ïing kaba duna, mo, kaba ki lah ban ïoh pat ïa ka jingmyntoi ha kaba ïadei bad kane ka jing, ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi. Te u CM la ïoh ban ïuh kjat ïa ka college, na ka liang jong college ki la pynpaw ka jingkmen ba u CM la wan bad ma u ruh u la pynsngew ha ki ïa kata ka jingangnud na ka bynta ban rah ïa kane ka college kaba don hangne hapoh shnong Mawlai, kaba dei tang ka college kaba ngi lah ban ong kaba treikam bha mynta. Bad ngi khmih lynti ba kane ka jingwan jong u, kiei kiba ngi thmu na ka bynta ka jingbha jong ka Mawlai constituency kin sa ïoh mynta. Kane ka amphitheatre u la ïohi kumto ka la don lypa ka infrastructure, mo, ka jinglong ka jingshna ïa kato ka la don lypa. Donkam tang ban renovate bha ïa ka khnang ba ngin lah ban pynlong ïa ki program kiban long ka jingmyntoi na ka bynta ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Phi mynta Mawlai ngi jynjar bha ban ïoh ki jaka ban pynlong kine ki program, don ki skul, don ki seng kiba kwah ban pynlong, hynrei na ka daw bym don jaka kaba bit ba biang te ngi kim lah ban pynlong. Hynrei lada ngi la renovate bha ïa kane ka amphitheatre kaba don hangne hapoh ka constituency jong ngi, kan ailad ïa ki skul, ïa ki seng, kino kino ki program kiba lah ban long ka jingmyntoi namar ka seating capacity jong kato ruh ka la bun bha. Te ban ong ban long kano kano program kaba hapoh 1000, 2000 ngut kata ka la lah ban pyntreikam ba ka la dei ruh ka jaka kaba biang naduh ka parking nadong shadong. Te na ka liang u CM un sa bthah ïa ka department mynta ba kan peit bad katno ïa ka jinglut jong kata namar hap ban peit namar la shu wan peit sha mynta te ngim pat lah ban batai katno. Te haba ïadei bad kane ka Bishop and Beadon Falls pat na ka liang CM u la ïohi da ka jong khmat, Director jong ka Tourism ruh ba la wan hangne, Bah Cyril, ngi sngewburom ïa i ruh ba na ka liang jong i un sa bthah ïa ki engineer ba kin wan peit. Namar kumba phi la ïohi ka dang don bun ki bynta kiba ngi donkam ban phai khmat sha kane ka jaka. Te na ka liang jong ki kin work out ka estimate, ïa mynta ngam pat lah ban ong, te hynrei ngi la khmih lynti hi kan dei kaba bit kaba biang ban pynitynnad.